Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hadien ka jingmih khubor halor ka jingshah thang ki ïing ha ka jaka rep ha Lawksaw kaba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Nongkyllang Mawpahiar, ha kaba la kynnoh ruh ba u dei u MLA barim ka Rambrai u Bah Kimfa Marbaniang bad u kpa jong u, u Bah Paul Yong, kiba leh ïa kane ka kam bad ki la byrngem byrsit ruh ha ryngkat ka jingpynap suloi bad ba ka la don ruh ka jingkynnoh ba kine ki wan klun ei ïa ka jaka jong ka Kong Andrea Mawnai, Noberstar Mawnai, Rajiv Mawnai, Plor Mawnai, Ibania Mawnai bad Langir Mawnai. Mynta pat ki bahaïing hasem, ki kmie nah kmie san jong u Bah Kimfa Marbaniang, ba kynthup ïa ka mei heh ka Kong Selti Morris Marbaniang, ka nah nah ka Kong Memories Marbaniang bad ka mei deng ka Kong Beldaris Marbaniang, ki la mih shakhmat ban pynshai paidbah da kaba ong ba kine baroh ki dei tang ki jingpharep ban pynthohbria ïa ka ïing ka sem jong ki. Kine ki kmie nah kmie san jong u Bah Kimfa ki la ong ba ki don ïa ki kot ki sla kiba biang ban pyni ba ki dei ki trai jaka, bad ki la ong ba kim ithuh hi ruh ïa kita ki briew kiba la wan ban kam ei ïa ka jaka jong ki. Kumta kum ka ïing ka la pynpaw ka jingsngewsih kthang ban shah pynthohbria, bad ki la ong ba kin hap ban ïaid shakhmat da ka lynti jong ka aiñ ban leh ei ei ïa kine ki briew. To mynta ngin ïa sngap ïa ka jingkren jong ki. Ni ba ngi kwah ban pynshai shaphang katu ka jingkren jong katu ka briew shaphang katu ka jaka kaba don hapoh Mawthliang Sohber. Dei, te katu ka jaka naduh ngi dang rit ma ngi ruh ka dei ka jong ngi hi, ki briew baroh ki tip ba ka dei ka jong ngi. Ka dei ka jong i mei i pa hi, bapli ki la leit ha dwar Blei mo. Te ka la long ka hok ka bynta jong ngi ki khun kein. Te mynta pat de ki shu i kynsan kynsan ha katu ki YouTube, ha katu ki social media, kumtu ba pyni, kumtu ba kren tu ka briew, kumtu te ngi la shu kyndit, ngi sngewrem, ngi la sngewsih palat haduh ba ngim long briew shuh, ngim ïohthiah shuh. Te ngi ong balei kin ka leit kren kumtu mo, haba baroh ka hima Rambrai baroh kawei ki tip ba ka dei ka jong ngi. Te ka hima Nongstoiñ ruh ki tip, ki Mawdem, ki ei ki ei kitu ki Kynrut, ki ei ki ei ki tip baroh ba ka dei ka jaka jong ngi, kam dei jong no jong no ruh. Te baroh shi katta ngi shu ai wai khlaw, ngi ai wai khlaw ban ai wai dieng, ngi ai wai e, ngi ai wai ki ban shong khuti, ngi ai wai ban rep synsar, ki wan siew pisa beit ha ngi, ki wan siew khajna beit ha ngi. Te mynta ka shu wan mih kynsan kynsan tang lai bnai mynta. Ka shu wan mih kynsan kynsan tu ka briew ba wan kam ba ka dei ka jaka jong ka, te ngi sngewlyngngoh kein ngi. Ngi la sngew eh, ngi la sngewlyngngoh palat te la ai FIR ruh, la arsien, hynrei kim patiaw ei ei ruh. Ki police ruh ki la leit haduh hangtei ki ong ba phim dei ban leh kumne, ban shong be-aiñ ha jaka ki briew, hynrei kim patiaw ei ei. Te tip ngam tip ïa kata kaba jia mynnin, te nga shu i sha ka YouTube kumtu, te ngi la kyndit ruh, ym nang ïohthiah shuh, la shu lymbyr thlem. Te ngi la sngewsih palat mo, la sngewlehraiñ, la pynjah burom palat ïa ngi kein mo, ngim dei te ki briew ba kumta ba ngin shu kwah klun ïa ka spah ka phew ki briew mo. Ngi te ngi kamai lei hok lei bynta la jong. Ym dei hi ruh ba ngi shu long ki riew madan riew madiah ruh, i pa jong ngi i long myntri te jong ka hima Rambrai. Bad i da long ruh i briew ba baroh pyrthei ka burom, Bah Maham ruh ithuh, i Bah Bring ruh ithuh bha i pa, baroh ki riew heh riew haiñ ithuh bha i pa jong ngi. Ym ju don kata ka bud nam bud ni mynno mynno pynban mynta. Ha kane ka briew ka shu wan thad rong ïa ngi kumtu te ngi sngewsih kein. Kum ka ïing ka sem ngi kthang. Te na kata ka daw ka aiñ ka dei ban leh ei ei kein na bynta jong ka, namar ba ngi biang te ki kot ki sla na dong ha dong. Ngi biang ki kot ki sla ki ei ki ei baroh, ym don ei ei ruh ba ngin shu leit kam ei ne ba ngin shu leit leh thok leh shukor, tang ngin leit kit shano mo ïa kata ka spah pyrthei. Hynrei ka long ba la buh bynta i mei i pa, te ngi hap die, ngi hap sumar em, ngi phah ïa uto u khun ruh ruh bapli u khun u Kimfa. U ma u don ha shnong te u leit peit em barabor. Te mynta kin wan kynnoh kumta te ngi sngewsih kein, ngim kwah kein kane, kane ka la dei ban poi haba eh te phi. Kan poi ha ka aiñ hi kane. Ngim shah re ba kin wan shu kynnoh kumtu ïa ngi kein. Te pyrkhat lem ma phi kein mo. Ngi te ngin ong ïa shu ngi la sngewsih palat, ngi la sngewkthang palat. Ha ki paidbah kein ba kam dei kein kumta kum jingkren to ka briew. Katu ka briew tang katkum ka jingïoh jingtip sawur sawer kam dei ruh nangtu. Katu ka jingjia kaba ngi ïohsngew ha ki media bad ha ki YouTube. Ngi da sngewkyndit shisha kum ka ïing namar ba kitu baroh ka long tang ka jingpharep ka jong ka. Katu ka briew lei ki briew kitu kim da ithuh than te pud na ei ruh. Mynta ka dang wan tang lai bnai ei. Te halor kata i la kren i kong ba la ai kitu ka FIR ei. Te halor kane ngi sngewsih ka ngi kum ka ïing namar da ka briew kaba ngim ithuh, ka briew ki wat ha shnong ruh kim ithuh ïa ka. Kumno ka lah ban wan kam trai, hato ngi lah seh ngi ban leh kam trai ïa ka jaka jong ki briew. Kane ka long kaba sngewsih, ka shu pharep ïa utu u khun jong ngi namar u dei uba trei sha thiew, long kum u la ju long teng u MLA, u MDC, te u shait don beit sha thiew hi. Te ki kam ki jam ki ban peit jaka puta te ngi la ïa tymmen mynta. Te u don sha thiew shait pahap peit beit ha u kan kem farm u mar mynyang. Te katu ka jingpharep jong ka briew kumtu i kpa jong u ruh te i ruh i don hok ban leit shatu ban peit ïa u khun lane jaka namar ka dei ka jaka jong ngi te mo, dei lok jong ka para khadduh te tu. Kaba i para khadduh jong ngi im don shuh. I la khlad te. Katu ka jingpharep jong katu ka briew ka long sha kaba ngi sngewsih kan. Ta ka briew kaba wan na ei na ei ka shu wan leh kumtu te long ka pynjah burom ïa ka ïing ka sem. Ngi kum ka longïing longsem baroh khoit ki khun ki kti ki ksiew baroh mynta la bun ba ïaheh ngi sngewsih. Te kum ha phi ki ngi khot khnang ïa phi ka media re ban pynshai, ban pynshai lem ka ïa paidbah ba kam long kumtu kumba ka pharep. Mar ka shu leh kam ei te katu ngi don la kine ki kot ki sla baroh. Dang don shuh ruh. Katu ka dei kaba ka nongkynti jong i mei i pa mo. Te kane ka jingjia ka long shisha ka jingpynsngewsih. Te phi ki paidbah baroh phim dei ban ïa sngap namar ba tang ïa ban shu kren te kaba suk eh kan. Hynrei ki dei ban peit kin ïa ka jingshisha, kin wad ïa ka jingshisha kin. Te tang katta hi ngan ong kumno katu te ka dei ngi pynshisha beit ba ka dei. Ba ngin ym kam ei hi ruh namar ba ngin leh aïu lada kam dei ka jong ngi, ngin shu leit kam shaduh shata. Tang ba ngi dei ka shnong nangtu ngi kha ngi pun shatu. Te ki kpa jong ngi pat de ki thied ka ngi mei ki thied jaka shathie. Te ngi pat de ka nongkynti jong ngi mei te ngi kwah kein ban buh. Hynrei mynta ki briew pat de ki i ba ngi don shane ne shano, hynrei ngi phah peit hi ki don ka ïing ka sem ruh ngi dang don. Te ki jaka puta sha Rambrai lei te ngi dang ki pynthor ki kti dang bun namar ngi dei na shathie. Lyngba ka media mo ngi ai khublei ïa phi. Pyntip lem ha ki paidbah ba kane baroh ka dei tang ka jingpharep. Ïa katu namar ngim don hangtu, ngim lah kein ban comment sa ei ei shaphang katu mo. Te ngi shu i tang katkum ka media kumtu te ka tang kumtu hi. Te ngin ym lah ban comment sa katu, ai ba ka aiñ kan ïa kan shimti ka aiñ. Namar ba ngin shu kren ba ngi khlem don hangtu te kam lah. Ngi sngewsih mo. Ba itu i kong katkum ki jingtip namar ngi hap phah wad em. Te itu i kong lei lei im don, im dei i khlem sah ruh ha katu ka shata, ha kata ka sngi ba jia kein. Te kumno pat de i tip lut kumtu lada im don shalyndet leit ki, im don hangtu la wad jingtip. Itu i kong ba kren kein. Te ngi na ïing ruh ithuh hi ruh itu. Te kane ka dei kaei kaei ba la pynsngewsih. Bad ngi hap leh ei ei hi tharai ngin hap ai defamation case hi. Namar la shu kren ruma ruh tit tit da ka jingbthah ki briew namar im don hangtu. Te ngi ne te ka jing namar ngi dei ki trai ngi hap hi ban leh ïa kata. Te ka jing hadien ba ha naduh January ki leit shong hangtu te ngi la ai FIR kein ba kim dei ban leit shong be-aiñ ha jaka jong ngi mo. Te la ai FIR ne kim patiaw ei kim suidñiew te. La leit ki pulit la ïakynduh ïa ki la leit beh ruh ong ba dei ban mih noh namar phim dei ban shong be-aiñ ruh na kim suidñiew ei ruh. kiba eh beit te. Te ngi biang la ki kot la ki sla, ngi biang la ki dulin, ngi biang la ki ei ki ei. Phin da kylli baroh kawei ka pyrthei ki tip bha te ïa kata. Te kumno kein ka nud ban kren kumto. Ka pynjah burom ïa ka ïing ka sem jong ngi sngewsih kein. Kata ka nyngkong ngi leh case bad kata ka Nimai bad ka Trin. Kita ki Lyngdoh Mawnai. Te baroh artylli ki case la close la ei ba kim don dulin kim don ei ki shu kam kumto te. Te ngi la jop ma ngi, ngi la ka aiñ ruh ka la close.